Pap ïa kawei na ka proceeding kawa da pynkit ki ha nga kawa u pynïachem ïa ki kur kiwa i ïatoi. Ka shithi da phah sha ka kur Pasi kawa ki la ïa bichar ki ïa ka jingchem ka yong i ka kur Biam ïa ki kur kiwa i ïatoh kur i, kiwa ïa kam kur i, lane ki kur kiwa chah sin kiwa hap i pynlang lang. Ha ka kur Biam kino dei kiwa chah sin, ha ka kur Pasi kino dei kiwa chah sin, ha ka kur Pale kino dei kiwa chah sin. Kata toh ka jingmut kawa hap ïa pynchem na kawei ka kur ha kawei ka kur. Katwa kamte, lada sa kane ka snem 2023, u ïoh ïa ka jubab na ka kur Pasi, hap ban ïa u kap sha kawei tang ka kur kawa u pdiang ïa i, u ïa chem lang, ïa u ïa sai lang ïa ka jingmut wa kino dei ki kur kiwa u ïa pynsñiaw lang i wa ka kur Pasi wa ino dei ïa kto ko, wa kiwei tang ki kur ino dei ïa to ki. Kata toh ka jingsahteng na ka liang ka kur Pasi u em ruh ei jubab ka ïa ka kur Biam. Shuwa u pynkut ïa ini wa da hap u jubab, nga khana shuwa sha phi ka dorbar kur baroh kawei. Wa ki kur kiwa i ka kur Biam em i bad ka kur Biam chah sin ko, ïa u sñiaw lang shuwa u poi kiwei tang ki nong ei jingmut. Ki kur kiwa ïatoh wa ka kur Biam yong i toh man ki kamni. Ha Nangbah yong i ka kur Biam chah sin ko ha ka kyndong Syiem, Chyrtoh, Khayi, Phalangap, Biam, Liam, Nangbah, Waraliang. Kita toh wa chah sin. Ki kur wan kiwa em ha ka kur Pasi kiwa da ju ïa tip bha i. Katkam wa man ha Nangbah, ne ba nga toh u nongklam, u nongthuh toh u na Nangbah, nga khana shuwa ïa u em ha Nangbah. Ha ka kur Pasi chah sin ki ki Thmu, ki Tama, Skei, Chiliang, Myntong wa ki Prat. Sa kawei wan toh ka Pasi, kawa ong ki ka Karot. Kawei wan ka Laskor. Baroh kini ki la Karot wa ki Laskor le wa da sñiaw pawnam bha ka kur yong ki hap ki ha ka kur Pasi. Sa kawei wan ka kur kawa ïatoh wa i toh katkam wa man ha Nangbah toh ka kur Hing, ka kur Hadia, kur Pleng. Nangta wan kap kawa da ïa tip lang i ka kur Pale kawa em ha Nangbah, ha Ïalong, ha Wahiajer, Nongjngi, bad ha Kylleng, ka Ri Khasi Jaiñtia Bhoi area. Wat shaduh sha Sylhet le nang em ki. Sa kawei wan ka kur kawa ïa kam kur wa i toh ka kur Lyngdoh Pale. Ka kur Lyngdoh Pale toh ïa man ka kawa nyngkong toh ha em ko ha Nongjngi, kawa ju khut i na ka kur Pale. Em man kiwa toh kam kur Lyngdoh, na wan em man kiwa ïa toh kur wa i le. Sa kawei wan ka kur kawa ju ïa kam kur bha bad ka kur Biam, kata toh ka Nongtdu, kawa ju chem i ha Kylleng, ka Ri Khasi Jaiñtia Bhoi, wat shaduh sha Sylhet. Ka kur Liam kawa chah sin na ka kur Biam khamtam ha Chiliang Myntang. Ka kur Nangbah kawa em sa kawei tang ka kur kawa chah sin na ka kur Nangbah hi ha Chiliang Myntang. Bad ka syrtap kawa ar yong ka kur Raliang, ka kur Biam yong i kawa em ha Raliang le chah sin bad ka Biam, ka Nangbah. Ha Raliang em ki ar tap ki kur Biam i. Kawei ka kur toh kawa te pynkham kti naduh ka por ïa seng shnong seng thaw, ïa u ïew seng ïa ka shnong ka thaw, da lai ka kawei ha Nangbah, da lai kawei ha Raliang, ïa u ïew seng shnong seng thaw, te da khlad ki ar bynta, na Nangbah da khlad sha Raliang ïa u ïew seng shnong. Ju sñiaw bha i phi ki parom ki ong i man seng shnong, hap khut i ïa ki kur, ïa u dap le kur lane san kur. Ïa u ïew u pynroi ïa ka shnong ka thaw. Ïa ba haduh shi kur, u pynroi ïa ka shnong ka thaw. Sa kawei ka kur kawa em ha Nongjngi, ka kur Dan, kata toh kawa wan na ka Pale, kawa ïa kam kur wa ka kur Biam. Kawei ka kur kawa ïa srem ïa pher u dak eh, kawa em ha War, kata toh ka kur Buam. Ïa pher shi dak eh ka kur Biam. Ka Liam ïa pher ka shi dak eh u B Buel. Ka Buam kawa em ha War toh kawa ïa kam doh, kam snam, kam payu para chirup wa ka Biam, wa ïa pher u dak eh. Ka story ïa phi ïa takit halor kata ka chah sin Buam wa ka Biam. Em man ki kur kiwa nang hap i ha ka jingïabichar, kawa ong ki shita liang War, shita liang Khynriam shita, kawa ong ki ka Rangksai la ïa kam kur kawa ka Biam wa ka Nongtdu, ka Nialang ïa kam kur kawa Biam wa ka Nongtdu, ka Khongsngi kawa em cha Ri War, Khasi ïa kam kur kawa ka Nongtdu, lada ïa kam kur kawa ka Nongtdu ka BM hap ka bichar wa ka Lyngdoh Lyngkhoi. Kata leh ïa kam kur kiwa ka Nongtdu, shisien wa ïa kam kur wa ka Nongtdu ka BM leh hap ka chong bichar. Kita toh ki kur kiwa hap da ïa bichar wa katkam wa da phah, katkam ka proceeding, wa da mih, wa da pynkham kti ha nga. Ïa kine ki kur Rangksai, Nialang, Khongsngi, Lyngdoh Lyngkhoi, daw ïa bichar lang ïa ki katkam ka jingbthah na ka komiti ha nga uwa shim kti ïa kane ka kam pynchem ïa kine ki kur. Ïa kawa sah phi wan ïohi jingmut, bad ïa kawa dang sah daw ïa shim jingmut choi choi na kiwei pat ki kur, kawa ong i na ki Pasi, na ki Pale, wa na kita kiwei pat ki kur kiwa ïasoh lang kata ka sapet sapar ha ka kur BM lane kiwa ïatoh wa kita ki Pasi ki Pale, daw ïa bichar choi choi ka. Katkam ka proceeding, kata toh kawa phi hap phi ïa sniaw lang ha ka jinglai luti lei bynta ïa u tip ïa ïaid ïa kiar. Khamtam kine kiwa da kdaw i hini ku phi daw bichar lang phi. Ïa u man ka kwa skhem ha ka kur BM. Kawa ha khmat da u kiar shuwa na ka chongkha. Lada kine ki kur kiwa chah sin, lada kine ki kur kiwa ïa kdaw i hini, ki khon khru khlut ki ong i, ka pateng ki ong i, lada jia wa toh em kam ita i bynta wa poi shuwa da ka chongkha, daw wan shuwa ka jingsniawsih ha shuwa u pynbait. Ta ha shuwa u wan ite, e wa i pynbait u wan ki ha shuwa, ïa u lait wan ni sniawsih. BM na. Tang ïa toh payu ki mynshuwa. Kata ka jingïaphylliew jingmut i, wa ïa toh kam kur i na, ïa u kiar i na chongkha. Ïa toh paralok, ïa toh kur, lane em ri ïa bih ïa bang wat shi payu lane ong nga wa pha ïa toh er na. Te em ruh pher i te u ong ki kam te, tang i chim i ka jingthoh, ïa u kiar i na ka chongkha chongman. Kawa ha khmat duh toh kate. Ite un ïa i khu ïa i blu i ra lai ka di wi te wan. Kata toh ka jingmut u pachat lang i cha phi ki kur. Ïa u phi tip, tang wa tip phi, ïa ite u kyntait wan ki chong ha ki. Wa ha wan i u ïa pynthikna wa ki leh, ïa u man ko iwa thikna. Lada toh iwa i snia iwa toh kajuh ka sapet ka sapar i mynshuwa. Ki ïan ha kine ki sngi em ruh kwah ki kam. Ka ten lai ka da ka jingbichar hi. Tang wa duhai. Wa ha khmat duh hi u kiar shuwa ha ka chongkha. Ïa u pynneh pynsah ïa kata ka tang ka thied ko i mynshuwa em i na kajuh ka sapet ka sapar. Iwa khlad ha chiteng em ruh pher, iwan ki it ki re u ïa kam kur em ruh pher. Tang wa buh ha jingmut jong phi kita ki kur ko da kdaw hini. Ku lada kynmaw phi leh, ta ong da kynmaw, lada kynmaw phi leh, ïa u phah ïa phi da ka WhatsApp lane da kat kawa em u phah leh, lane ïa phi chin paper, tang wa duna sirok. Tang wa kine kiwa haneng hi, kiwa da dep ïa bichar, kiwa da ju ïa kam bha hi na ka por sha ka por. Te ksoh ha jabieng jong ka kur BM. Wa haduh u poi kita ki nongtdu, ki liam, ki nangbah, ki dan, ki buam. Hore u poi sha ka chongkha. Ka kur BM ju em bait, ka kur nangbah ju em bait, dei ki bitan ki jait kur leh wa chah sin nangbah ki. Tang wa hap hi bichar inu kur tre ki. I bha ki jait sngo leh em bait kiwa chah khut nangbah. Ki susngi leh ju em bait kiwa chah khut nangbah. Hei u la li chong chnong eh. Ka kur Changpung leh ju em ka. Kumno? Ka kur Sutnga leh ju em ka. Tang wa na hap hi thuh sa i kur tre jong ki. I bha ki bru wa chong na Sutnga, la lai chong ki ha nangbah i u ong ki ki jong Sutnga na. Ite u jia, hei jingïatoh wa ka kur Sutnga, lada ïa phi hawa ïa jia ruh sñiawthuh bha phi. Tmi ngan nu kynli phi ki pale mo, ki Sutnga mo. Katba kam te ka kur nangbah leh jia ko ha ki bit ki thaw. Ïa u man na ka susngi, ïa u man na ka sungoh, lai chong chnong ki hei bit ban i thaw, chah sin kur ki jong nangbah. Kam kita ki nuksa kiwa jia, te nga sper biang ha shisien, ïa ksoh ini. Kiwa da thoh ha kot ha sla. Ïa kiwa da thoh ha kot ha sla ma. Na ka kur Biam, em kiwa thoh Liam. Na ka kur Pasi, em kiwa thoh Myntong, em kiwa thoh Tama, Thmu, em kiwa thoh Chiliang. Na ka kur Pasi em kiwa thoh Korot. Na ka kur Pasi em kiwa thoh Laskor. Kihing, Ju em ruh kylla ki dei wi te wan ne ki hing hi. Tang ku ïatoh kur toh sapet sapar hi wa ka pale wa ka pasi wa ka biam. Ki hadia da em kiwa chah sin. Ka hadia leh toh kawa bun duh ha nangbah bad shanong jong ngi. Kawa nang ïatoh hi sapet sapar wa ka biam wa ka pasi. Chah sin ki pleng ha nangbah. Neibhah ini pleng leh da pawnam bha ki ha i thoh i tar. Na ki pleng em ki pale leh kiwa chibet ong ki hadia chibet ong ki pale. Nai te wan sa kawi te wan ka kur kawa chah sin toh ka dan leh toh ka wan la pale ta chah sin ko ha ka dan. Ha i thoh i tar leh ki da skhem bha wa toh i dan. Ha shiliang myntang lada thoh ki biam ïoh ka ruh ïaleh daloi. Hap ki pynneh du ktien L. Wa sdang du L, liam. Neibhah ha ka bui yong ki psiah du dak L. Katwa kamte kate toh ki kyntien ko phi hap phi u ksoh. Lada chah sin ki hi te bynta kite waroh toh man ki chikur wa i, chikur wa ka pale, chikur wa ka nongtdu. Kamte ter ter. Ha War u chem phi buam. Mar ïa kylli phi wa toh yong kur phi u ong ki phi buam. Kite leh chidak eh wa pher wa ka biam. Katwa kamte naduh ka buam, dan, nangbah, liam, nongtdu, pale, ki pale leh hap phi kylli em kiwa thoh ki lyngdoh ne, katwa ksoh niam ki ta ju ong ki ki lyngdoh pale. Em man kiwa thoh ki lyngdoh ne leh, em man ki yong Phawa leh, em ki yong Rymbai leh kiwa thoh lyngdoh ne. Ta ka jaka ki jait lyngdoh hap hi ïa ti trei chwa, chwa u ïa por parom khana. Katwa kamte kiwa thoh pale, pleng, hadia, hing, laskor, karot, pasi, biam, lada sñiaw phi wa chah sin ki ïa kylli pyrthaw chwa ïa ka kur trei. Ka ma ju kylli ïa ka jait, ka jait leh em ko da ka thaw hi, ka kur leh em ko ka trei. Tor u chim eh ïa ka chah sin, ta ong man ïa tor ne. Te khublei shibun ïa tu ong tu phi ïa ne, kite ki wan ong ïa tor ne, chong ha ki, tang wan ka liang ka biam, u ksoh ka ite wan hor u chong kha. Te nang em kiwa e jingmut shuh shuh phi, i wan iwa sñiaw phi, te nang ïa e kane toh ka dorbar kur, ku ïa pynlut jingmut i chibet chipor.